Wan peit ïa kane ka film Lyngkar. Kaba itynnad shisha, ki tyngshop ki puron ki la leh bha shisha ïa ka bynta jong ki mo. Kiba la shim ïa ki bynta la jong naduh i kmie, haduh i tyngshop pdeng, haduh i puron pdeng, haduh i supporting actress, bad kiwei kiwei kiba la shim bynta mo, la i long ino ino i role ruh ki la leh ïa ka bynta kaba bha bad kaba itynnad haduh katta katta. Don ka jingsneng kaba khraw bha lyngba kane ka film. Ngi ïoh ïa ka jingïohi kaba nga tharai ngin ym sngewpher lada ngi ïohi ïa kane ka film bad ïa ka jingim kaba la ïaid mynta ha kane ka pyrthei, ha kane ka juk kaba mynta. Nga tharai ngin ym sngewpher ban ïohi ba kaei kaba ngi ïohi ha kane ka film, ha ka pyrthei kaba shisha ruh ka long kumta hi. Kumba phi tip, lehse kiba la ïohi ïa ka Wad Ïa Ka Lade, ngi dang shu dep pyllait shen mynshem snem hi. Ka dei ka film kaba nga la wan biang hadien katno snem. Te ka Wad Sha Ingkrung kaba ngi dang shu dep pyllait tang mynta hi dang katno bnai. Te hooid ki don ki jingthmu, ym dei ba ngam don kata ka jingthmu mo, ba ngan nang ïaid shakhmat ha kane ka kam, namar ba nga ïeit ïa kane ka kam ruh. Te ngin sa peit lehse mo. Ïa. Nga tharai naduh ba nga sdang ïa ka Ngan Wad Ha Ban Da Shem, nga tharai ka la long kaei kaei kaba jan bha bad ka dohnud ka jong nga kane ka kam keiñ. Kum ban shu ong noh lei ha ki por ki jong ngi, i jingsiew ruh i dang long iba rit bha. Hynrei kata ka pisa lane kata ka jingsiew ka khlem don te ha khmat. Ka jingïeit jong nga ban leh ïa kane ka kam pat de ka kham long, ka la kham long, kan ong kumno, ka la kham jur ban ïa kata ka jingkwah jong nga ban ïoh ïa kata ka jingsiew kaba heh. Te nga tharai naduh katu ka por haduh mynta nga sngew ba ka kham bun ka jingïeit, ka passion kaba ngi ong mo, na ka bynta kane ka kam kaba ngi ju trei mo. Nga tharai ban ïa nujor bad ka por kaba ngi la leit ha kitu ki snem kiba ngi don mo. Bad kane ka por kaba mynta nga tharai ki nongïashim bynta ki la dei ban long kiba, ong kumno, ki la long shisha kiba don bok namar ki tiar ki tar ki la bha mynta. Ngi la ïoh ïa ka technology kaba la bha shaba palat ban ïa nujor bad ka por jong ngi. Te ngi la don ïa ki makeup artist kiba la triem na kiba triem tam, ïa ki technicians naduh ki cameraman haduh ki sound haduh ki editors kiba la triem shisha. Nga tharai ki artist kiba mynta, kine ki nongïashim bynta kiba mynta ki long shisha kiba don bok haduh katta katta. Jong nga ka long ba baroh ngi dei ban wan ban kyrshan ïa kine ki film Khasi. Khamtam ba ka ïew ka la hiar bha hadien kane ka khlam Covid mo. Hadien kane ka Covid 19 ka ïew jong ngi ka la hiar haduh katta katta. Hooid ïa lade ruh bun ki film ngam ju lah ban wan mo. Namar ka kam nga ong kumba ong mynta ngi beh ïa ka por. Hynrei katba ngi lah ngi dei hi ban wan ban kyrshan. Te ki paralok parajor kiba ïeit ba thoiñ, ki paidbah hi baroh, baroh mo, kiba ïeit ba thoiñ baroh, ki paidbah hi baroh ki dei ban wan ban ai ka jingkyrshan. Lada ngi lah ban kyrshan ïa kiwei, ngi lah ban pynlut ïa kata ka bai tiket kaba heh, ka dor kaba heh bha na ka bynta ki concerts, na bynta kiwei ki artist kiba nabar, na ka bynta ki local artist lei ngi dei bha ban kyrshan. Tang kata hi.